ban ai nga ka la ka dei ha duwan. Ïa U Blei Trai kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ïa U Blei Trai kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ngi long shipara ha U Trai Jisu Khrist. Jingïeit jong U Trai ïa ngi kam teh song. U Trai un sa pdiang ïa ki jingleh ki jong ngi. Lada ngi ïeit bad ngi map. U Trai un sa pdiang ïa ki jingleh ki jong ngi. Lada ngi ïeit bad ngi map. Haba ha duwan phi tyrwa la jingkñia, hangta phi kynmaw bad phi shun ïa ki doh. Ïeit la jingtyrwa bad to leit ban ïasuk. Kumta kin ong U Trai Jisu. Ïeit la jingtyrwa bad to leit ban ïasuk. Kumta kin ong U Trai Jisu. Ko hynmen Trai, nga ka bynta kane ka sngi. To ngin tyrwa ïa baroh ka jingangnud jong ngi ha U Trai. Ba un dup kdup ïa ngi da ka snam ba kordor jong u, da ka met ba kordor jong u, bad un pynkyntang ïa ngi baroh. Ngi nang duwai na ka bynta i Adrian Garrison Thangkhiew. Bad kumjuh ruh na ka bynta u Lungsing Suti ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Duwai ruh na ka bynta ki ïing ki sem jong u Plinder Rongring bad Yolinda Nongsiang bad baroh ki khun ki kti ki jong ki. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki jingduna ka jingdoloi jong ngi. Ngi dang ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong na ka kitab Power, kumno U Trai u maham ïa ki riewsniew ba ki dei ban kylla kaba mut, ki dei ban pynïaid sha U Trai, ki dei ban kohnguh ïa ka sur jong U Trai. Bad U Trai u dang hikai ïa ngi, ïa ki riewsniew kin ym jop lano lano ruh ha khmat U Trai. Lada ngi don kano kano ka jinglong basniew ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ha ka jingkwah jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi, ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi, to ngin sangeh shipor ban pan map na U Trai. Namar ka jingmane jong ngi ka long ka jingmane kaba nila, kaba khuid, khnang ba U Trai un pdiang pura ïa ngi ïa baroh ka jingangnud ka jingthmu jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, sa ïeit khuid ïa ngi da ka snam ba kordor jong me, da baroh ki pop kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh kren, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleit palat jong nga, da ka jingleit palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei shuti ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, ko Trai, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Khrist, to isynei. Ko Khrist, to isynei. Ko Khrist, ko Khrist, to isynei. Ko Khrist, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, ko Trai, to isynei. Ko Trai, to isynei. To ngin ïa duwai. Ngi nang aiti ha U Trai ïa baroh kiba phah kiba shitom, ïa kiba sngew jynjar, kiba sngew kut lad namar ka jingpang, namar ka jingduk. Duwai na ka bynta baroh kiba ngat ha ka jingpang COVID-19, kiba sah ha ka isolation, ha ka quarantine. Ai U Trai un nang pyllait lut ïa ngi na kine ki jingshitom baroh. Ko Blei, me uba la buh ha ïa baroh ki hukum jong ka aiñ bakhuid jong me, yn kynduk ha ka jingïeit ïa me bad ïa la u para marjan. To ai ba da kaba bat ïa ki hukum jong me, ngin lah ban poi sha ka jingim kaba neh junom. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka dkhot 1, 1 haduh 6, 10 haduh 13. Ka dohnud jong u syiem ka long ka nur um ha ka kti U Trai, u pynbha ïa ka kat shaba u mon. Baroh ka jingleh jong u briew ka long kaba dei ha ki khmat jong u, hynrei U Trai u thew ïa ka dohnud. Ban leh ïa kaba dei bad kaba shong hok, ka kham pynsngewbha ïa U Trai ban ka jingkñia. Ki khmat kiba meng bad ka dohnud kaba sarong, ka sharak jong u riewsniew ki long ka pop. Ki jingthmu uba minot ki ïalam beit sha ka jingpahuh, hynrei jar ba kyrkieh eh un poi sha ka jingkyrduh. Ka jingïohspah da u thylliej pathok ka long tang ka jinghaw kaba jah ngait bad ka syrwiah jong ka jingïap. Ka mynsiem u riewsniew ka threw tang ïa ka jingsniew. U para marjan jong u um ïoh jingsngewsynei ha ki khmat jong u. Haba u riewkynshlei u ïoh saja, uba shida u kylla stad. Haba uba stad u shah hikai, u nang kham roi jingtip. Uba hok u peit thuh ïa ka ïing uba sniew. Kiba sniew ki shah ngiat noh sha ka jingjot. Uba set ïa la ka shkor na ka jingïam uba duk, u hi un sa ïam bad ym don ba sngap ïa u. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 119, ka nambar 819. Ka Salm 119, ka nambar 819. Ha ka lynti hukum jong me, to ïalam ïa nga lypa, nga sngewkmen ha ka. Sngewsuk kito kiba ïaid khlem jingthohliang ha U Trai, bad kito ba ïaid ha ka aiñ jong U Trai. Ïa ki adung jong me ha nga to ai jingsngewthuh. Ïa ki kam phylla jong me ngan ïoh puson. Ha ka lynti hukum jong me, to ïalam ïa nga lypa, nga sngewkmen ha ka. Ïa ka lynti ka jingshisha jong me nga la jied, ki adung jong me nga la buh khmat jong nga. Ba yn rakhe ka aiñ jong me hikai seh ïa nga, ban sumar ïa ka da dohnud ka jong me. Ha ka lynti hukum jong me, to ïalam ïa nga lypa, nga sngewkmen ha ka. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Suk kito kiba sngap ïa ka ktien U Blei bad kiba kohnguh ïa ka. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Katkumne U Jisu bad ki hynmen para jong u ki la wan sha u, hynrei kim shym lah ban ïakynduh ïa u namar ba bun briew. Uwei na ki paidbah u la ïathuh ha U Jisu, ka kmie bad ki hynmen para jong me ki ïa ïeng ha bar bad ki kwah ïakynduh bad me. U Jisu te u la ong ha ki, ka kmie bad ki hynmen para jong nga ki long kito kiba sngap ïa ka ktien U Blei bad kiba kohnguh ïa ka. Ka. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Na ka jingpule ba nyngkong ngi ïohsngew ba U Trai U Blei u dang pynkynmaw ïa baroh ba u peit ïa ka dohnud jong ki briew. Um ju peit ïa kaba habar. Namar ngi tip ha ka gospel ruh U Jisu u hikai ki jingsniew baroh ki wan mih na ka dohnud jong ki briew, na ka jingpahuh jong ka dohnud ka paw ïa ki kam ki jam baroh. Bad hangne ha ka kitab ba Jingpynpaw, ka ktien U Blei ka kren shai kyrdan, don ki riew eriha ki pyrkhat, namar ba ki don ka bor halor jong ki, namar ki shong ha ka bor, ki lah ban leh katba mon, ym don mano mano ba ïohi, ym don mano mano ba kylli jingkylli balei me leh ha kane ka dur, namar ki shong ha ka bor. Ki riewsniew ki pyrkhat ki lah ban thombor ïano ïano. Bad ki pynsan ïalade ïa ki kam, namar don ki briew kiba ïaroh ïa ki. Hynrei ko hynmen ko para, kaei ka jingmaham kaba U Trai U Blei u ai ha ngi? Ba ngi dei ban husiar bha, namar U Blei um ju peit ïa kaba nabar, U Trai U Blei u peit napoh ka dohnud jong ngi. Ba ngin tip ha ka jinghikai niam jong ka Balang Katholik ha ka CCC kaba 782, ka hikai ïa ngi ba U Trai U Blei un sa wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap, bad un bishar ïa ki briew katkum ka jinglong jong ka dohnud jong ki. U Trai u buh ïa ka jingkheiñ jingdiah ha khmat jong u katkum ka jinglong jong ka dohnud. Bad na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi dei ban long kiba khuid ha ka dohnud jong ngi. Ngi dei ban don kata ka jingïeit ïa U Trai U Blei barabor. Ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi. Ka kmie bad ki hynmen ki para U Jisu ki la wan ban ïakynduh ïa u. Lehse haba bun na pdeng jong ki, lehse don bun kiwei pat ki kynhun balang ki ong, haba ngi hikai shaphang ka jinglong sotti jong ka Maria Theisotti, ki ong, ka Maria Theisotti kam dei shuh theisotti namar ka la kha bun ngut ki khun. Bad ka balang ka hikai ïa ngi shaphang ka jinglong sotti jong ka Maria Theisotti namar la kha ïa U Jisu da U Mynsiem Bakhuid. Bad kam shym la don kano kano ka jingïadei jong u Joseph bad ka Maria Theisotti naduh ka por ba la kha ïa U Jisu. Hynrei don bun kiwei pat ki briew ki kdew ha ngi, peit ka ktien U Blei ka kren ha ngi ba ki hynmen ki para jong U Jisu ryngkat bad ka kmie ki la wan ban ïakynduh. Don bun ki briew ki pyrshang ban pyntad burom ïa ka Maria Theisotti da kaba ring jingmut na kine ki hynmen ki para. Ko hynmen ko para, ha ka jingim jong ngi ruh, ha ka dustur jong ngi ruh, ngi khot ïa ki hynmen ki para shi bakha, ïa ki bakha jong ngi ruh ki long ki hynmen ki para. Kiba la kha da ki hynmen ar kmie ne para ar kmie, bad ngi khot ïa ki bakha, bad ma ki ruh ki long ki hynmen ki para jong ngi. Bad ka ktien U Blei ka kren shai kdar, bad ki nongthoh bakhuid ki kren shai kdar, kine ki long ki bakha jong U Jisu Khrist. Ba dei ki khun jong ki hynmen ar kmie jong ka Maria Theisotti, bad ki batai shai kdar. Te ngan ym kren ïa kata ka bynta, lehse da kawei pat ka por ngan batai shaphang kane ka bynta. Hynrei mynta kaei kaba ngi dei ban sngewthuh nangne ka long, U Jisu u kdew ïa ki briew, u hikai ïa ki briew kawei ka jinghikai kaba kordor, haba kmie bad ki hynmen ki para ki la wan ban wad ïa u. U Jisu u ong, mano ba dei kmie ki pa, mano ba dei kmie jong nga, mano ba dei hynmen jong nga? Ka jinglong kaba kongsan ba dei ban don ha ki hynmen jong u, ha ki para jong u, ha ka kmie jong u, ha u pa jong u ka long ki dei ban long ba kloi ban sngap ïa ka ktien U Blei bad kohnguh ïa ka. Ka jingsngap ïa ka ktien U Blei bad ka jingkohnguh ïa ka ktien U Blei ka long kaba kongsan ban long shi bakha bad U Jisu Khrist, ban long ki hynmen ki para jong U Jisu Khrist, ban ïoh ïa ka jinglong jong ka traiing jong U Jisu Khrist, ban long ki shi ïing shi sem bad U Jisu Khrist. Kaei kaba ngi dei ban don hapoh jong ngi ka long ïa ka jingkloi ban sngap ïa ka ktien U Blei. Bad ka jingkloi ban kohnguh ïa ka. Shisien ba ngi sngap ïa ka ktien U Blei, ngi sngap ïa ka ktien U Blei da bun ki rukom. Ngi pule marwei ïa ka ktien U Blei. Ngi ïoh jinghikai shaphang ka ktien U Blei, lehse kaba ngi shim mynta Mass bakhuid kumne. Ngi ïohsngew na ki jingïalap ba bun jait na ka YouTube, ha kane ka por na ka social media. Haba ngi sngap ïa ka jingbatai ïa ka ktien U Blei, ka dei ban ïarap kumno ïa ngi? Ka dei ban ïarap ïa ngi ban ïaid jan bad U Trai. Ka dei ban ïarap ïa ngi ban long ki hynmen ki para bad U Jisu. Ka dei ban ïarap ïa ngi ban long ki khun jong U Jisu Khrist. Kaba mut ïa ka ktien kaba ngi ïohsngew, kaba ngi puson, ka dei ban long doh long snam ha ka jingim jong ngi. Ka ktien U Blei ka dei ban long doh long snam ha ka jingim ka jong ngi. Kaei ka jingngeit jong ka jingim jong ngi mynta ka long, ka ktien kaba ngi ïohsngew kam ju ka la long doh bad snam ha ka jingim jong ngi. Ïa ka ktien kaba ngi ïohsngew, ngi ïohsngew tang da ki shkor jong ngi, nangta ngi ong sngewtynnat bha, hynrei kam ju ngam jylliew hapoh jong ngi. Ïa ka jingngam, ïa ka jingpynngam jylliew ïa ka ktien U Blei ha ka dohnud jong ngi kan pynkylla ïa ngi ki briew ba kohnguh. Dei na kata ka daw haba U Jisu u la ong, mano ba dei kmie jong nga, mano ba dei ki hynmen ki para, U Jisu um shym la kyntait ïa ka Maria Theisotti. U Jisu um shym la kyntait ïa ki hynmen ki para. U Jisu u la ïaroh pynban ïa ka Maria Theisotti namar balei? Ka ktien U Blei ka kren shai kyrdan, haba kren shaphang ka Maria Theisotti, naduh ka por ba ka la pdiang ïa ka saiñdur ka jong U Blei, ka ktien U Blei ka ong, ka la buh, ka la ri kyndong ïa ka ktien ha ka jingim ha ka dohnud jong ka. Ka la ri kyndong ïa ka ktien ha ka dohnud. Kane ka long ka jingmut jong ka jingsngap, kane ka long ka jingsngap ïa ka jingmut jong ka jingkohnguh. Haba ka la ri kyndong ïa ka ktien U Blei ha ka dohnud jong ka, kaei ka jingmut? Ka la shahshkor, ka la sngap, ka la puson. Bad na ka jingjylliew jong ka jingpuson ïa ka ktien U Blei, ka la sdang ban kohnguh ïa U Blei. Lada ma nga bad ma phi ngi shem jingeh ban kohnguh ïa ka ktien U Blei, ka daw ka long, ka daw tynrai ka long, ngim pat puson jylliew kaei ka jingmut. Don bun ki briew ki ong, ngam sngewthuh, ngam shem bha ïa ka ktien U Blei, namar nga long ba dih. Ha ka jingmih jong ngi, mano ba lah ban pynstad? Ba dei ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ba dei ka jingïajan jong ngi. Ngi tip shaphang uwei u eunuch na Ethiopia, u dang pule ïa ka ktien U Blei ha ka kam jong ki apostol. U dang pule na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa, ha kaba shong ha ka kali kulai jong u. Haba u dang thrang ïa ka ktien U Blei, U Mynsiem Bakhuid u la leh kumno? U la pynher ïa u Philip na jngai bad pynïeng noh Philip ïa u deacon Philip ha khmat jong u, bad u la batai ha u ïa ka ktien U Blei. Ha ka jingeh jong ngi, da kaba ngi ong ngi long kiba bieit, ngim sngewthuh, lada ngi thrang ïa U Mynsiem Bakhuid ban pynsngewthuh ïa ngi ka ktien U Blei, kan sa wan hiar halor jong ngi ïa ka jingstad. Bun ki briew ki bat daw, nga te nga duna ki khmat, ngam pat pule, nga long ba bieit, kumno ngan pule ïa ka ktien U Blei. Hynrei lada ngi don ka jingthrang, U Trai un sa pynpoi ha ngi ïa ka bor jong ka jingstad ban pynsngewthuh. Ynda u eunuch na Ethiopia u la ïoh jingbatai ktien U Blei, shisyndon u la kyrpad ïa u Philip, ko Philip, pynbaptis ïa nga, ym don ei ei ba khang ïa nga ban pdiang ïa ka ktien, ym don ei ei ba khang ïa nga ban pdiang ïa U Blei mynta kumne ha ka jingim jong nga, namar nga la shai kdar ïa ka ktien. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ïa ka jingpuson bad ka jingsngewthuh ïa ka ktien U Blei kan pynlong ïa ngi ki hynmen ki para, ki khun jong U Blei. Na kata ka daw ka ktien U Blei ka long kaba kongsan ha ka jingim jong ngi, ka pynlong ïa ngi ban kohnguh pynban, kohnguh ïa U Blei bad kyntait ïa ka jingsngewsih. Ka jingkohnguh ka don ar jingmut. Haba nga ong nga kohnguh ïa U Blei, automatically nga ong kumno? Nga kyntait ïa u bymman. Haba ngam kohnguh ïa U Blei, nga kohnguh ïa u bymman. Na kata ka daw kane ka ktien kohnguh ka long kaba don ka jingmut kaba jylliew. Ïa kino kino ki briew bym treh ban kohnguh ïa U Blei, ki kohnguh ïa u bymman, ki kohnguh ïa ka bsniew jong u bymman, ki kohnguh ïa ka bor jong u bymman, nangta ki pynjot ïa lade. Te haba U Jisu u la ïaroh ïa ka Maria, U Jisu u ong, peit, ka don ha ka ïa ka bor ban pynjot, ka don bor ban ïurhoi ïa ka kli jong u bymman, namar ka la long kaba kohnguh ïa ka ktien U Blei. Uno uno u briew, kano kano ka briew ba kloi ban shahshkor bad kohnguh ïa ka ktien U Blei, ki don artat ruh ïa ka bor halor ki jingpang, halor ki jingshitom, halor u bymman. Ko hynmen ko para, to ngin buh ha ka dohnud jong ngi ïa kiei kiei baroh kaba U Trai u pasiaw ha ngi mynta ka sngi, khnang ba ngin dup long ba seisoh ha ka jingim jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingïeit sbun jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi da ka ktien jong me, ba ngin long kiba shahshkor bad kohnguh ïa ka ktien jong me, ban long ki hynmen ki para jong me. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist. Amen. Ba ngin ïeng, ba ngin phla ïa ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor ha khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la thah na ka Maria Theisotti, ba la shah da dei hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la phiah sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasynod ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ka number 366. 366. Ngi ainguh ïa me, ko Trai Nongthaw, namar ka jingsbun ka jong me. Ngi la ïoh u khun ban sah kynmaw, ka dak jong ka nguh jong ka bynñiaw. To biang kynrad, to biang sngewbha jingaiñ na ka dohnud, jingtrei shitom jong ngi, to pynlong ïa ki ka doh ka snam jong me. Ngi ainguh ïa me, ko Trai Nongthaw, namar ka jingsbun ka jong me. Ngi la ïoh kawei ban sah kynmaw, ka dak jong ka nguh jong ka bynñiaw. To biang kynrad, to biang sngewbha jingaiñ na ka dohnud, jingtrei shitom jong ngi, to pynlong ïa ki ka doh ka snam jong me. Ko ïa duwai, ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang bun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh. To pdiang bun, ngi duwai ko Trai, ïa ka jingkyrwat jong u paid jong me, ba kin ïoh pdiang na ki sakramen ba kynja bneng, ïa kaba ki phla da ka jingngeit bad ka jingriewblei. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ki jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa Bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ka jingim me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki tymmen, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me. Ka bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynpaw. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem donbor U Blei ki paid. Bneng bad pyrthei ki ïabylla da jingïaroh Hosana. Hosana sha thong tang U Blei, Hosana. Da jingïaroh ïa uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïabylla da jingïaroh Hosana. Hosana sha thong tang U Blei, Hosana. Ko hynmen ko para, da ka jingngeit to ngin aiti bad tyrwa ïa ka jingaiti bakhuid jong ngi baroh, ka jingthmu jong ngi baroh sha kane ka duwan ka dupa. Ha kaba phi ïohi ïa kane ka kuri bad ka pliang, aiti ïa lade, ong ïa U Jisu, Jisu, nga aiti ïa ka jingeh jong nga, ïa ka jingpang jong nga, ka jingshitom jong nga, ïa ka longïing longsem jong nga, ïa ki khun ki kti ki jong nga, ïa ki khun kiba thiah pang ha hospital, ïa kiba thiah pang ha ïing, ïa ka jingtlot jong ngi, ka jingmlien basngi jong ngi baroh sha kane ka kuri bad sha kane ka pliang. Bad ngi, ynda la dep tyrwa, duwai naduh ka dohnud na ka bynta ka kam bynrap. Katba une u kpu bad ka waiñ ka kylla long ka met bad ka snam jong U Jisu Khrist, ka jingthmu jong phi, ïa ka jingangnud jong phi baroh kan kylla long ka jingthmu kaba khuid, ka met ba paid ba mong jong phi kan ïoh jingkoit jingkhiah. Duwai naduh ka dohnud da ka jingngeit, U Trai un leh ka kam bynrap halor jong phi lyngba ka jingwan kiar jong U Mynsiem Bakhuid. Da shisha, me long uba bakhuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh. Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynder la ïa bam, u la shim ïa ka puri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka puri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na baroh ka bor jong u bymman, u ksuid u kreh. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa ka jingïap jong me ko Trai, bad ngi pynbna ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men dang wan, haduh ba men dang wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka puri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. Te kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki rynïeng. Te kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad khyndai, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, Joseph bakhuid, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Amen. Ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi na ka bynta ba bun ki jingthmu jong ngi. Ko Kpa jong ngi, uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh. Khamtam eh na baroh ki jingpang ki jingshitom kaba ngi don, kumjuh ruh na u COVID-19. Bad katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingngeit U Trai, to ngin ïai markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih, u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Kynrad, ngam long ba sngewbha ban rung ha ka ïing jong nga. Hynrei shong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Jisu, Jisu, ngan ïa ïeit tang ïa me. Jisu, Jisu, ngan ïa ïeit tang ïa me. Ngan mad ïa me naduh ka dohnud. Ngan mad Ko Trai Jisu, me khot me dem ïa kiwei pa iwei sha ka jingïeit ka jong me. Me la aiti ïa ka dei na ka bynta jong ngi. Bad me la kwah ban pynlong ïa kiwei pa iwei ki hynmen jong me, ki para jong me, ki mei ki pa jong me. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba ka dohnud jong ngi ka long kaba nang da ka jingïeit ïa me. Pynkhuid shuh shuh ïa ngi da ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid. Ba me long U Blei uba peit ïa ka dohnud jong ngi. Me long U Blei uba ïohi ïa ka jingduna ka jingtlot ka jong ngi. Shim pura ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka khyllipmat. Ko Trai Jisu, ngi aiti ïa kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Ki don bun ki khun jong ngi kiba thiang pang ha ki hospital ha ki ICU. Don kiba ap ïa ka sngi jong ka jingshah poi pynduh sumar ïa ki. Ko Jisu, nga aiti ha me ïa baroh ki khun jong me kiba kyrpad man ka sngi na ka bynta ka jingduwai. Ïa ki baroh mynta ka tam mynta. Ko Trai, nga kynmaw ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat. Nga kyntiew ïa ki baroh sha ka syndah jong me. Me nang shimti ïa ki iwei pa iwei da ka jingïeit jong me, da ka bor jong me. Me nang pynkoit pynkhiah ïa ki. Khublei shibun ko Jisu, haba ngi la duwai, me la shahshkor ïa ngi, bad me la jubab ïa ngi, me la pyllait lut ïa ki jingpang ki jingshitom hapdeng ba bun ngut ki khun kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid, kiba duwai man ka sngi da kaba buh ïa ka jingthmu jong ki ha ka dohnud jong ngi. Me nang ktah ïa ka met ka phad jong ngi. Me nang ktah ïa ka mynsiem jong ngi. Me nang ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Me nang ktah ïa ka longïing longsem jong ngi da ka jingisynei jong me. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu ïa u Emmanuel Rymbai iba don ha ka hospital. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu ïa baroh kiba pang kiba shitom kiba thiah namar ka COVID-19, bad kumjuh ruh namar ba bun jait ki jingpang kaba ktah ïa ka met ka phad jong ngi. Me nang pynkoit pynkhiah ïa ki. Ko Jisu, ngi duwai da ka shisur ha khmat jong me mynta, ryngkat bad ki angel ki riewkhuid, ba me nang ktah, me nang pynsleh, me nang pynkhuid, me nang kyrkhu, me nang ïada ïa ki baroh. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Pynkoit ko Jisu, pynkoit ïa kiba pang kiba shitom ko Jisu ha ka mynsiem jong ki, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki, pyntip ïa ka jingngeit ka jingïeit jong ki ïa me. Ko Trai Jisu, thaw thymmai ïa ka met ka phad jong ki baroh da ka jingïeit jong me, da ka bor jong me. Da ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid, ai kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid, bad kiba duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, kin nang ïoh jingkoit jingkhiah, ka jingkyrkhu mynta ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Ai kane ka jingduwai kaba ngi duwai kan nang kaba seisoh ha ka jingim jong ki. Haleluia, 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 haleluia. Ha ka jingsbun jong me, to pynïeng da ka jingïarap ba khlem pud jong me ïa kito kiba me la pynkhlaiñ da ka sakramen jong me, ba ngin ïoh pdiang ïa ki soh ka jingsiewspang ha kane ka jingmaïa bad ha ka rukom im jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka nambar 436. 436. Sngap ka sur ka wan na sha shiliang duriaw ka jingshai, ka jingshai. Dei ki mynsiem ba kwah ïa ka jingpynim, ka jingshai, ka jingshai, ka jingshai, jingshai jong ka gospel, ai kan shai, kylleng kan shai. Junom la junom. Amen.